Pibro sesin pat ka met su kemen ni pibro kiba kersan bahai kini ka YouTube sunul junga ba deng todong bat kiba persyak bahai kini ka YouTube sunul junga ba deng todong ti menta ka met ke jing puli ka dina kitab hawar na kal mong bahat khandai ti shua bangan puli na kitab hawar to ngap kan keren ba phinia perkhan man kapur ka bangang keren ngapasat jingmut ya pi iwe kiba pet baha bat kiba kersan bahai kini ka YouTube sunul junga bat ya piru baro kiba persyak bahai kini ke itu songa namar ba bunsian hi hakani ki jala jungi ngadu mensua hadu mentahmo ngaklem i ba ngindon kata ka jing ye ani kata ka jing ya buram lani kai ka ba ni ini kan tiu pramangi ti handre ngi biang la kay biang ngia bet hi kumne kumbang ilong henry kabas ngulungo kalong bet ba bunsian hi kat ba ngenang ya perta i jeri jaj benrio kat tanang lemu lemain bat kat ta pede long tik kumanang penjot ti bali ngakran ni kini kentin nemar ba bunsian don gibrimo kiba we arngut mendei ba baro mo ki boong iya nga ki keren ha kata ka kentin ka ba ngatip ba ki keren kumno ki kwa bantip mo ngadi uba beat ne uba start ne uba shida ne uba snew ne uba ngamongil de bo hok uba jingbut ne uba kanriang kata ka de ka jeng tuat but jong ki bat bor ki ong ne bon ki ba ben ya me buon kiba kamut kibenya nga buon kiba isi ti nga perkhat hala dia banga reply runga than kumi kita kibrio mo ti kini kiba pet ya nga ani kita kiba ben tekat nungut pada kiba ben nangla banyo ti lada pinong wi barokhat paki isi ya nga ki isi li yu ngali ayu yaki bakin isi yang ngali ayu yaki bakin isi yang ngam siam latip baki isi yang kata kadi reply jonga ya kitu kibrio kiba ong ba boro ki isi yame handre ngam siam latip ra baki isi yang ngam tip hiru baki syun yang lada ki isi yang ru ki isi balai ngan kelimo ki isi balai adanga lada kisyun yang ngaru ngan keli kisyun bale ngali ayu yaki sunto namar bale kalong bet pa bale ngakran ni kini kentien ki bro kiba pin ya perkhan lada pisyun yang ngali ayu yapi lada pi isi yang ngali ayu yapi habanga ngajukran nadu basdang akren haka YouTube sonal sunga da pi benru ngamdu mensiam re da pi ro ngam kemendra tiala da pi benru ngakren bet da pi ro ngam khalew ngam kemendra ngalong bet kumdi tia saka e pede ba pinang tuat jingmut ba pinang yo susu handai pinom yo era handai kai ka ba penperkat yang kalong kumni ha ubri ubayo jingmon tang habanga keren ro ularoi sibun ke jingtip handre ha uriau klam jabieng bat ubriu klam sngotho tekemot ka e ka ba ngan ayu u ba undup sngotho pi sngotho ka e bangan ayu u khnang ba undup sngotho namar ba udi uriu klam jabieng ba ukwa ban ai sto henry ka basnior ngamai ka babhar ngamai namar bale ngadi tang ubrio ka bainong na ubrio hi phinyo nakum ubrio hi henry ka bainong jong ka ek ba phi perkhat nangam ta jing ka jing bha tang ha pi snap ru philayo sibun ka jing bha Andre ya uriwo nia wal ada udan ha kata kayeng ya teiru kayeng ban pen baharu unum yo i area
te dei na takadaw ba ngan ong ipi baro ki ba kersan bahai ke YouTube channel jonga up ye kapor up ye kaya kumba phi lepop lani phi le parat nadu dang khana hadu karta ka ba phin perkhan nei kumtaru kasnem ban kasnem bat kaslem ba ublei terkendat un skap lani un petu ya ki jingmut jing perkhat ba di kadonut ko jungpi te deina takadaw kamlong ka basuk bansu ak mangkarong tangkarong bansu ak mangkarong tang hakarong ban ong bangalayu i ya ublei mo wat lam lir kalong ko bakla ti dan bun ki brio mo kita kinong yathu lupa lam lir ki ong ngalayu i jisu hatu jisu di ublei sa hatu jisu uang mo tomani yang a ublei uklamong kumta wat sngotu bakla wat chailam bakla no lada ujisu uang tomani yang a ublei to pen i ka jing tho ka bahang no ba ujisu uang bangang ngadi ublei sto wat chailam bakla wat yalam bakla hiru ya kikun ka bri nyutrem dasngap bah namar balai dasngotu bah boda perkhat bah namar nakata ka jing yalam ka jong phi penlong pat yangi kibamat la ban pet wat ya ka basniu ko kun ka bri nyutrem da perkhat bah ngan ongi phi ki jing le ki jing kampar khoj kamdon jing ye pher ka jing balang bat kata ka jing imperthei sto kamdon jing ye pher kata ka jing im balang ka jing hikai balang bat kata ka jing imperthei kalong ka ju ka shu ye pher malumala ban pen ye sariem mo hanre ye uriu perkhan kala ye pher sibun ba ha ka jing le ka jing kam namar balai ladang ye kran ban ngipet thu ya ka jing le ka jing kam hakapor ba ngadang ki dang san mo ngadang khana ngakan mau ba kira khe khu ya ki hukum mo isngi kandia handre suki wat ka sngi kandia ru ka jandu jaj no smuto ka sngi kandia ru ka sedang bandu jaj no kisngi ban rakhe khu ya kita kiba dei kisngi kandia ki sedang bandu no namar balai namar kitieng ndak kila perking haki an kiba ya dei bat kat kum ka bible kin nong wan jing seng kin nam don chu skoto ki perkhat akata karukom ba dei na kata kadaw ba kecing le pede kapan sngo bhayo ubrio bat kapan sngo si ya ublei sto kapan sngo bhaya ki brio bat kapan sngo si ya ublei dei halor jung kata ba ka jingle ka jingkam ka jongi bangi salong hadukan ni haki we ki jai bendrio ngakrami i ba ndalong hadukan ni kat ni kumbalong kan ni ki jai bendrio ti yano enkeno te bunsien kamut kita kinong yaki lani kita kinong perta lani kita kinong pos lani kita kinong kren borobor ki kan tho ek sarkar ki kan tho ek sarkar ka ek sarkar ki de ban sngo shuai kata ka ka sarkar kidi ban sngo shuai kata nangkong haba pi kan tho ya ka sarkar pidi ban sngo shuai la dia ba ka de ka sarkar bat lada pi thabut man la ka ba pi thabut ha ka jingmut ka ba kumno lada ya kariti ka dustur ya ka jingle ka jingkam jong umen barim baja mo uba ki kinyi teman ki kpa teman ki jongi ki le ki kam ya kata pila kan ta cerut ti menta phi kran ya ka dustur ti na ka dustur poi se ka balang poi se ka politics ti menta kumno kumbang angan persat jengmut ipi
kabalang bat ka politics kawan rangkat-rangkat day kabalang hi day na kajing ilam balang hi masami ka politics namar balay bakalong hiru kunta bat kita kiba mani ya uta ya ubrio mo kiba mani ya ubrio kidei hi kinong penyap brio so kiba mani ya ubrio kidei kinong penyap brio kiba mani ya ublay ombit banle kanong basniu kisung tu kiba mani ya ubrio kidei kinong penyap brio namat nda kila ada penyap kamut kisamani yu hakapor bau dang im namar bagi isi bau ukuran ni kejing sisa kata kade kejing mani jong kinong penyap brio sto ndalayap samane ya kato komet yap wat halum jing tep ru salit mani salit duai kata kade kejing le jingkam jong ki nong penyap brio sto ti denak takadau ba kei kejing le kejing kam bat kejing bom perkhan kejing bom sngotu kejing sya elam bakla kam deira ba kajat menri jungi kali ya kata dei kejing le kejing kam jungi gentle kam deira kejing le kejing kam jungi ju kadei kejing le kejing kam jungi gentle kam dei kejing le kejing kam jungi ju ngi dei ki ju sto na hikai ye pi ba pindup sngotu haka jaj ben rio jungi kade kajaj ben rio ju kajaj ben rio Israel bat ngi pede menta ngi but suki ya kanyam bat kejing le kejing kam jungi gentle sto ki gentle ki ak mangkarong tang na jurong pusara tang na lor bat kai ka bakili ki kran ki khana kamut ba kaparthe kan dub yu i ki bakilong ki bri ko ba kilong ki brio ki ba le hok kilong ki brio bukum ta henry kaman sim bat kajing arsap kajing arsatam kade hakipat henry uta ubrio pede ubom pen i ya kano kajing long mo ubasyu ngap bar basngotu basyu pet utip khamba mo ba kumno kalong kaman ba kae kejinget kumno kilong kumno ngilong kumno ngiman tia dena takadawan ong ipi ba kum kibrio ngidon sibon kijing duna tangba nalor kijing duna ngisa elam bakla susu ban penduna ya kabor jumut di berkat jungi ti kani kalong be hala ban hala kejing sengutu ti habang inang duna don teng ngisa elam bakla hau to ubrio ubangi ken bet bau di bru babha panban unang yelam bakla susu ti don teng pede ngisngo thu khambha handai posing idang duna ti dena takadau kum kibrio wal ada pin kan tho teng ki don ki pakan tho rani kadon kata kaman sim sniu ha ka jumut di perkhat ane kadon not mo masui kadon la isi la ben la kano kamut kwa ba kita kibrio bar khot kin ko ngu ya uta uyalam bakla o uni ngai thu bha o uni ulongum ta o uni ukran gum ta o uni ukran gum ta thik la kumba ai sa lang katar yel dia nang sko ho tang ba lakran ma phi bakin ngap ya kata kasur jong phi teban ben yano kita kibrio ru ki banget ya uta nong ilam baklapan kila dei kiriu klem jabing sudah tila da pin kali uta ubrio bila sa me itu bahasa inu ubrio oh nya te bahaya inu ubrio unong thok nong skor mo itu bahaya inu ubrio pet noi kini te kamut uyu itang ha social media to lada pi itang social media tila da uta ubrio basisa ong kali pila ikan duk teng yu nu brio te uno hoot tepen i kasabut kata pitang su ong kumta uta ubrio
kerandien no bat jengai no. Dia kamut hakajuk menta kamut badon number phone mo number mobile kamut. Pi itu bahasa inu brio. Dia lada pi day pi sengutu ba uto brio kwa ni lambak lai pi mo. Timo oh ngai itu bhai ni. Oh ni udi brio kamta ula ben mo. Dia henry uta brio pada uboynya tu el dia ba ubenye ukersyane upersyane uyarokne henry uskelibe. Pi itu bahasa inu ya. Oi. Uong hoi. Ai number phone se jung u. Unso ong ingam don. Tang bau ong itu bahapan. Sto. Jadi halor jung kini ki kamut ba phi ki pa ba ki kon ko bi tram. Tolong ki basian na dia. Tolong ki bas ngotu, tolong ki ba perkhan. Namar bangan ong ipi. Haka juk menta. Haka juk menta. Ki babha ki day ki mentok mensyukur. Sto. Ban ki basniu ki day ki bakran ya kajing sisa. Haka ni ka juk mamenta. Haka ni ka juk mamenta ki babha ki day ki to ki batok basyukur. Ban ki basniu ki day ki to ki brio ki bakran ya kajing sisa. Jadi na takadaw on ong ipi ba bun sibon ki bangang anang day ban kran ban sam ipi ba pindup sngotu te hendrai to ai ba ki baro ngin am kmil ti hadu ba ublei trakan rat hi unda pen purai ki baro namar balei ngang ri tang ubrio ngimju kwa ngimju day ngam day hiru ban le jubor ngimju day hiru ban le jubor ban su ak mangkarong kamut ban kran klampat dipor ban kran klampat dipor ap ye kapor ap ye kapali hadu ba kanda day kapor hadu ban day kapali wat tam ktien wali rangko ya ka pali kaba kabempat wana pi nda kalawan sakren kata katheu jengai ka kebangang keren kamut nai bu jengkeli namar balei balada pide uriu perkhan pilada sngotu marsnya keren hanre lada udai ubri wasiteng janor kamut unyai wo niaman man kapor dia dena takadaw kam don jengmut hiru yang abangan reply ya uriu klam jabing marsnya comments ngaladep tip ini ide uriu klam jabing ti kan mantu ayu yang abangan le ya bun ktien bat uriu klam jabing namar uriu klam jabing uodong uonia ladala ngala ban ai u wat ya katadong jongaru unjelia sto tiya uriu klam jabing kandon jimut ayu yang bangan reply namar nga klem im na kamenta jung kitu kiriu klam jabing nga im na kamenta jung kitu kiriu perkhan haba kiduna ka jimut im perkhan tang ba pet tang ba keren bakhana kila kiu ya lade kila yu jimut ban kila sngo smart sngo sting tang haba kipet ba kiu sngo yak ta sur jing ai mansim ya uriu klam jabing pi keren ru lano ru kanompe namar bari ba ukwa ai deina takadaw ngan ong yipi baro ki kon kubri hunyo tram phimderi ki baduna phimderi ki babi phide ki bastat bha hanrei tangkawei pa ibadeng do todong ide ubru boduk deina takadaw ba haka jala jungi ki isi bhai kubru boduk wal da ki kran ki jing sisa deina takadaw ki sabun namar kitu ki ba ben basin barango baro khojam ki de ki manrus pa sudah ti phi ki kon kabri nyu trap pi patre la kakam na kam takinong rap kinong tre misteri dane babon hi ka jala jungi ki de ki bri boduk wat che elam baklara lada shubu menta lada pi de sisa ki kon kabri nyu trap bat ki ba im haka hok kasikantin karkum ko hukum jong blai ngan ong ipi lada pin bot lane ngan yalam ipi ngamdere uban ya yalam ipi sya kakam politics hanrei ngan chupen ipi kumno ba pin le pin kam lada pinget sisa kan sadon kijing kala kan gejela hanrei ngan ong ipi tangkawai
ibadang do todong im don ling bar kanong no politics, im don ling bar kanong no balang, im don ling bar kanong no seng balang, bat im don ling hiru bat kino ki hespa. Sengotho bahai kata. Bat kim don hiru manu bala bantiet ya ka jabing jong badeng do todong. I badeng do todong im don ling hiru bar ka sorkar. Sengotho bahai kata. I badeng i don ling tangbat ublay. Sto tangbat ublay. Hendrei yaki eke baro pan ngimla alat ban ima perthei mo. Ngimla alat ban ima snong thau ngimla alat ban im haka balang ngimla alat ban im haka politics ngimla alat ban im ke. Hendrei ngang kwa ban ong ipi ba na kamta jong pi kon kubri nutrap. Balei ba man kapur ba kini ki sengsan perthei lani kita ki politician party lani ki political party ki ong kumni ka party jungi kala bu thong lupa bangin job kata ka party jungi da ka basuk kan yo kata sin phi ka ba phi manjor so skap bahai ka kebangan keran ngan pasat jumut ipi skap bah lada kino ki party mo ki keran ne ba ka party jungi kala tikna bangingin job kata kapasit phi ka ba phin le kumno sto ti kata ka party kamut kala thung bon ki dalal ken kita ki dalal mo ki dalal lani kita ki mersiang bani rung stop ban penlong ban le ki kamba har harukom bani othok brio ti ngangan ong ipi ngala ban menjore kata jingkren jong kita ki politician party lani political party nya mar bakile eki barkhon ban penbit brio hande le ki job makarane kamni re jing job bahok kade ke jing thok brio pat stu kade ke jing thok brio pat ngangam thok tangpa ngan ong ipi lada kaman sem jonga kano hakano no party ngan keren bit plak sto plak kan keren ba kata ka party ru lada ka pediang kade pan menjor suai ke jing keren jonga pan sto kenang banga ngan laj na ka jing syathok ani jeng syakeno hakipat ba nemar ngangam don jengmut re ni kam politics handrei hak sincar kadar pede da ya klum ka politics som don jengmut pan handrei ngate ngam don jengmut hiru ba man ong banya keren politics pan nga handrei tang ka we ngan ong ipi ba hak jing im jungi ki brio om don nat om don tira nangam ta ki brio baduk dawan kano partiru ngin chale ngin long kum jo kita ki beruspa ko pun be pi ndala akut ke election pi dakran do kile mom bios ngau la dei tang agent election ne udalal election dei pindakran do dei unya bahaya palat ban yau tu MLA palat ban tu MDC palat ban tu kandidat udai tang udalal pat uno pun be berio takadang sejong mo ki MLA sejong le kendu ita snong jong pi ita I lidar mo lidar yong ne le kendu ita lidar utel de udi bos lada utam MLA ong ye pi ong te kli kendu ita lidar te kemut ilde udi blay udi bos haban ni kendu so lidar na ulidar hab kendu so pion dalai kendu so pion kendu so sukidar kendo skidal kendo sayu habli kendo sayu ksau kendo sayu sniang sto na kamta jong pi ki pa ba kajala jongi to sngoto namar shwa ke election pidi ban sngoto tilada ha kajala jongi ngamla ban ben ban keno ino tangpa ngan ong tangkawe ki partirim bar khoj kimlong rakib bah namang lai ibar khoj kidon hakni ga sarkar MDA hi mo lai no tangga kongres tangba ka kongres no du mensua ngila do iti ki kam kejingle jongkang ni hakni jela jungi timenta
Dia piku abut ikan National Party. Tisa komen sahakan ikan itu nasional jongamu. Tapi bubut ku abut ikan kan National Party ibadeng sakada ubek direct deh. Lada piku abut ya ka parti rilum sa komen sang tu. Iku abut parti rilum ngan sakadau mah mo ngan sakadau. Nah kabenta ki lai po hajar tam ki bapet bahabat ki pekerjaan bahag ni ke YouTube nasional jonga ngan ong ipi ngan sakadau. Dapi ku abut ya ke parti ulum hakasyong ka jing kuat jung pi ke ba. Dapi ku abut ke parti ulum ngan sakadau mo. Bat la dapi ku abut ya ki National Party ngan sakadau. Bat la dapi ku ba kawai ke parti kan sejarah kan jelajungi ke parti ulum ne kataka National Party mo ngan sakadau ipi. Tang bahasa komen sahakan ke YouTube nasional jonga manta kamit ti mantangan tungkuno tangkat tu namar balai ba kai kebangang adon wat ada deina kanu parti ru kin bosun yang ngam tip ri tonong sun jonga ha ngam tip kita ki ba i bathon jonga ru ngan ong ipi ba phimde bandu man simpan ya ke kebanga keren namar balai lada phio jingbon to yai pe namar ba kani ka detang ha ka jingkren mo kumba ong ha ka bible kumba la tho ka bible tang ra ka ktien yeng yele thma mar ngitiep banle ka no basneu kalong be an te de na ta daw nan ong ipi ba ki kon ka bri hnu trap borobor ki de hi ki baya da kalti ka ba syong an kim ju de re ki bre ki baya da kalti ka ba de an di dena takadaw nga kwa ban pachat jimut ipi ba borobor hi haba phile ya kanu le das ngotho le ratip namar ba yo jot ke jing em la jong namar ba le ba bon hi kibreu ki ba yalam bakla bon hi kibreu ki ba syukran na karmeng suntur ban pen klumar jimut ya ka jimut berkat jong pi handai ngan ong ipi le da pi pet ba ya ka YouTube channel jong ngan ong ipi pinsa scam ko ke singi namar ba kadon kapor mo ki bro ti yanga bunsin ki breu ki ong banga buri buit handrai ngan ong ipi ya ki breu ki bom e chu e ka ktien ka thli ya ka jingle ka jingkam ka jingkren jikhana tan rai la jong ki nom yo jingmut ra handrai ya ki breu pan ki ba e ka tan rai la jong ya ka jingkren jingkhana ba ka jingle jingkam jong ka jaj meriu la jong sibun ki yo jingmut jadi nang takadaw mantangan puli no naka kitab pawar mo nakal nong khanda la ubaduk ubayaj hok ban ya ubaruspa ubakalan ktien om jubhai ubariu klem jingtip ban uba penstet ya laki kejat ubakalan ti bat uba penstet ya laki kejat ubakalan ti haba ka jing biej ubrio ka yalam ye u syaka jing jon udom ya utrai halaka do nut udom ye ublemo halaka do nut namar ba ubi haba ka jing biej ubrio ka yalam ye u syaka jing jon udom ya utrai halaka do nut ka jing ruspa ka penyo bun kilok thamai handre ya ubaduk ulok ru u ino usaki thok un omlat saja bat ubakran lamlir un omlat thau bun ki bawat mantoy na ubakalut mensim bat baro kiade lok bat ubasbun ban ai jing ai baro ki henmen para ubaduk ki isi yo ki isi yo mo baro ki henmen para ubaduk ki isi yo sto kat no lei kilok jong u ki jengai na u lakin men pararo kila isi kumyangate sakat no lei kilok jonga kin jengai na nga sto dakin men para jonga ki dakin men para jonga kat no ki jengai na nga ti kat no lei kilok jonga mo
kin jingai nanga namar balai kadai hiru ke jing sisa namar banga biet namar banga duk snguto namar banga biet namar banga duk ngasalong kumta te dei nang takadaw wat sngo per wat sngo pla yo phimat kum kajing im jong ba deng do todong sto te dei nang takadaw ngan ong pi borobor hi urang ba judai banran dadien kum isimprong di ban yat isakman sto yat isakman namar balai ya phi la khamar wei but ya phi la kha kum ukla kwat what you think kajing yam to ai kajing yap kanwan ha hajan jong phi barak khamat jong phi but what ri ya kajing yam sto what ri kajing yam namar omdan hiru unu ubrio ubalat ne kajing yam sto to im ban yap waju im ban im namar umdon bala ban imsa to im ban yap sto lada pinget inga to im ban yap ha kerteng ju ublai na ka banta ka hok bar ka jing sisa yap na ka banta ka jing sisa yap na ka banta ka jaj manrio yap na ka banta ka khande ko siap yap na ka banta ka tengah ki kun yap na ka banta ka kur ka jaj yap na ka banta ka jaj manrio sto lada pilong kibrio kibasisa bat ki bom kenriang ka jingmut jing perkhan bat lada pidei kibrio ki bom beach mai to yap na ka banta ka jing sisa to yap na ka banta jung ublai to yap na ka banta ka hok to yap na ka banta ka jaj benrio sto wat penle no e pat ila ka jing im na ka banta ki kam berong kani kade ka eke ka bangang ngakrani phina du kumsim te deina ka takadaw wat perwa lada pidon marweiru wat ju kwa bandon sibun namar mdon jing skami e ka baha hiru ba phi sacrifice marwei lani ka baha ba phi pha yala ka jong jing im simet marwei na ka banta jong ki babun balang lada pilong unong ilam basisa warri jenu inoru omdon ba hok ne perthei ngan ong ipi tang ubale ekbadai bad bakrani gijing sisa bad boyang kat kum ka hukum jong blai na ka banta ka jaj benriu ngidon hiru ka hok ban yele na ka banta ka jaj benriu ngidon ka hok hiru kat kum ka hukum jong blai na ka banta ka jaj benriu ladang yap rum jolilei kata kamut ublai hi udon rangkat bangi te dena kata kata tolong borobor ki baskam halakat unut kaman sim jong pi halakisngi to scam ru haublei namal klem utei ngimla banlong i e tim menta ngan puli no sana kada khot ka bapra mo ubayo jing stat umanto yela dia ubari yela ka jing sempang unnang man baha usaki thok un omlat saja ubakran lamler un yap e ombet ye ubiet ban impahu lele ye umrau ban le kanrat halor ki bakrau batri ubri ubatip akor judom thala bat kalong keburom ya u ban le bom yui ya kajing pendom kajing dom us iem kalong kum baberngam using Henry kajing syun jong u kalong kum ka jer hau plang ukun ubabit ulong kajing jot ya ukpa bat ka tengah ka ba alukhi kalong kum ulap bnyop ya ka yeng bat ka spa layo pateng na ki kpatemen Henry ka tengah ka basian kalong na utrai kajing jaitu kakan oithia yu ubriu bat uba alhia un sacha thangan uba rakhia hukum usumar yala kajing im Henry uba iben ye kaktien unyam uba le asbun ye kibaduk u ai kaliang ha utrai uban siu kaliang u ya kaba ulale to sempat ya ukun kat badang don jengkermen Henry wat pensitom palat ye ubriu uba sela un sayo lakanong lada pipelat ye pin pensosat biang yela dia
Sngap haba ai boj bat pediang ya kebahikai. Ba pindup start hadin habut. Ha ubriu don sibun kijing tumu. Handrei tang ya kebatmu utrai an sa urlong. Ya kajing bhaman siem. Kajing bhaman siem kapen ipu ya ubriu. La uriu dup bahok ya uruspa balam lir. Kajing bhaman siem kapen ipu ya ubriu. La uriu dup bahok ya uruspa balam lir. Kajing tiang burom mi utrai kayalam sya kajing im. Ubadon ya ka ubiang. An don jing ma yu u. Ujai tu uthap yala kakti ha kapliang. Bat sei shu ya ka banthau jing bam. Syo ya uriu kensleng bat ubasida kelasian. Mai ya uriu sempang bat sakam yo jing tip. Ubale tomet yala ukpa bat penmi na ka kemi. Bat penmi na yeng yala ka kemi. Ubakran tomet yala ukpa bat penmi na yeng yala ka kemi. Udai ukun po jaj klemrany. Ukun uba ino ban syahikai. Upai lendet na kajing tip. Usaki kai uben ya kajing lehok. Bat kesentur urius niyo ka pleitang kajing jaklia. Ya uding tangon lapan ap ya kiriu kunsleng. Bat uding sempat ya kajing ingkong kibi. Kani kaktien ublay. Kani kajutang jong ublay. Ngasengongu ya ublay. Ti mentah ba pi sngap ya kani ka jingpuli na ka kitab na pawar na kalnom khat khandai. To perkhat to puson haladi hi simet marway namar ba ya ka kabangang puli bat pi yosngau pi sngap halak jong skor to puson haladi hi simet. Bal ada pidan ni kani ka Bible to puli hi ken. Ba pindup sngotu to puli khandiat bat to sngotu sibun. Namar ba bunsin hi kumki brio. Ngidap laki jing duna sudah. Habang ngidap laki jing duna. Ngan ong ipi kamot amdan bahok. Haba amdan bahok. Kai ke jing le hok. Kadei ke jing le hok kalong ben. Kai ke jing rakhe ye ki hukum. Lada piru rakhe ki hukum. Jong ublay. Lani ye kita ki hukum. Kibala hukum katkum ka Bible mo lada pila ban rakhe tang ya kituk sipotuli ki hukum ru katahi ublay ulama yangi Henry kanungut nangi ubala bande kata bat kanungut nangi pan ubala bansya ya kita namar balay ngide tang kibrio habang ngide tang kibrio ong ba baro ngilong kibapom ong babaro ngilong kibaho Henry kajing sungutu kalong hala simet namar ba yangi bat kajing le kajing kam jungi bat ya kabaha kabanta kajungi hangni slapertei de utei ba peniat de ublay terkenrat de ba peniat balinga kedau satei namar ba bon dan ki banget bat dan ki banget Henry nganget ba ublay terkenrat nang tene jrong natbian ujungo upet yang ngamo ngamla bandri Ahmad jung u ngamla bandri na u bat ngamla ihru ban lendet na u mar ngatip skam ba u ya kijing le kijing kam jonga te de na takadaw ba kapan perkhat ikaman sim jonga bat ya ka borok khoj ka ba ngale ngakam bakat hadu menta kini gisngi ngaye khmi ltimo ya ka ba bahi ya kijing im ko jonga Henry kai pede kalong do khongpong te Henry wala kata ngam simladu jengkermen namar balai kai ke badon ha kamen sim kujunga bat kataru kampen artatien nga namar ngangej skam ba baro kidehi kijing peniat kijung beli terkendra kijing peniat kijung beli terkendra kata kadi kijinget kijunga nadu kamen sim kadu nur kujunga
ti tangkat ni ngan penkut chua ti nganget scam ba menta kamiet pi ki ba pet ba kini ga itu sunul jangamo iya ke ba pi don ka jing sngau ban kran la ne ban pasat jingmut ane ban comment sang to sa like share comments ti to ai bo beli terkendat undor langkat ban nga bat pi ha ka jing le ka jing kam ko jongi to ai bo beli terkendat hi unang the ki jing kerku kerhai halor jonga jong pi ya ki jing le ki jing kam ko jongi to ai bo beli terkendat undor langkat ban ngi ha ka jing tre jing ta un ai ngi ka jing ko jing kya un ai ngi ka jing start ka jing sempang ka jing i ka jing itali bat ka jing ya skaplem iwe kum ka jing buram para brio te tang kini kentian ku blai siboni pi bro kamer peso kemen tiasuk